Asisen pat kuble ye phi baro bat pidang ye pe ye ka khubor jong Mawphor habing ye ya chaprang bat ka khubor hakani ko por tugi ye pe ye ki mat ke bakongsan jong ko khubor kumne ngi snau tho om tang ye ki pai ba nong thin Henry ka khata o de ngiru ong ki nong de do sniang kumno ki khenna kimdei ban tieng ne khuslai ban yele ya ka examine jong ki Hierthma ki Nepali ya ka chnong jatalong Syabom ban mensau arngut ki rang ba khasi ka jingjia jatalong ka dei tang namar ka jingbom ya sngo tho pandor ya ka kian pensha UADC sha Supreme Court berngam ujor mokot doma kinonge lam ka than khaput sha umodi pen pau jing e ki khna JNB rambai halor ka online class IT ke FK JJP Modern Circle ya ka yeng bala penchna na ka bynta ka long yeng beduk Latep don burom ya ikong AR leng dok mau pelang trai ke kot khubor unong sain hima. Kidon kidukan di dok senyang hayodu kibaladi kador sauspa arpo shikilo. Badan ru kidukan kibadang penne ya kador kabarem kata dalai spa arpo shikilo. Hadin baka senjuk kinong di dok senyang kakasi jentia Pix Butcher Association kalapan bena baya kador jong dok senyang lapan kiuno nakalai spa arpo shikilo syaka sauspa arpo shikilo. Kumta nakal yang unong thok khubor habayo banyak keren barkinong di dok senyang hayodu kilethu bawatlah kal senjuk kelapan bena belapan kiu ya kan kador di Henry Kylleng baya mentahi kidang di kador kabarim namar kakta ikipaj ba nong thet wala ki sungthu ikajing bat kajing kiu dorlut nadong syadong Henry suki kin sahab bandi ya kan kador kabat thamai katba kidon pat kinong di dok ki balas dang ban pentrika me kan kador thamai dakabawa aru akmar kadukan ya kador di kum kajing pentip sikipaj ba kilethu bakadaw bakiha ban penkiu kador dok senyang kadai namar kajing duna pelat kajing penmi senyang nala kajong ka jylla hakabalaha ban susanya bej na sabar ka jylla nalor bakiha bru ban siu ka khajana long matai sana bagai yo ni de sisi yang sawat ko ablabu sawat ko di sawat ko ya abu dasan de kiu tangi no ki abu dasan dong di sawat ko di sawat ko long ya kasmat do di bukan saya ibaratnya na de ko masnya hilang di sawat ko itu bukan saya tadi biasa bilang jumbang tidak senang tidak mesti berdarah kenan lem no de ben kit ya ta iki priba ta ni skill kita kalau home ki pesan sau atau terus lagi ta sau pos ada tali sau atau back atau sau pos skill do ta Kadang mentah sini nak selamat penting kadang. Mak nabar berkonvoy kamar mentah ke jenjang, mak nak sendiri jenjang kadang kadang. Kabudor pementah nak biar bang. Idan kita bayar betlang idan kita boleh tudor idan kita songko dan bang songko. Mesti kita pun kita songko ya kata deh. Oleh nomor bang khajana nak pensiu ke petrol dulu aram. Oleh tek pergi tu ni nak pensiu pisah. Bun ni jinglot mendelek kiki bakana ko bun jinglot ke jong kan ko sendiri nak pensiu bun ni siu. Dengan liwat yo ai tambalong la duna de. Oi tu bun tu ko nabar i tambalong mata nabar duna ban ko. Jadi pada di pusat mentah kan di sini stang sawat. Ya mentah sini tu ban stang mentah sini pasu. Dan di fasilitas tapi nak ayah yo ayo. Ada pergi tu tempat yang bah, ini mabelai kecil jangan nanti, apa nak bah? Di kacang kerja kerem beli hewan, dia terlalu tinggi ya tuan. Ini ada kelah kaya kerja sini apa kemudian kemarin dia kiri udah malas nak. Dia tu dia bukan melakukan nak dia kemudian kerem beli hewan. Dayo ayo kemana ni? Kau ikut dukan aku berdua itu kento tiung mentah lai pun. Jadi di komunitas kami lihat hal itu lai satu lagi nama dengan arti. Kemudian mereka penting menurut arti itu lagi tidak.
lokal Pak Bro sih. Tangan yang nampak silang yang. Yang beijing kita tebunin siapa? Kikna jong ke school JNB Nyangwari Hariboy District. Benta ka sngi ka shitrik uyayong aja arpuar kilayo manishim benta ha ka pariksha pe charcha ka program ka bagerpang jong u Narendra Modi ban yathiriyatai bat ki khna school khamtam ban aimin sim yeki bakin light na ka jing jinja jengmut bat jingting shipang ka examen hashwa bakin lej banto ya ki exam baper hakari ya ka te ka program lapanlong benta ka sngi ha auditorium jong ka school Nyangbari bala sakhiru da ka jingadon lang kinangi tho kubor naribhoi ki bla sha padiang burom halo ka jing ya kendu bakerpang jong ka school bat kinong tho kubor Hakajinga don lang jong USC Ramchari principal ka JNV Nyangbari u Shafi Kamal PGT balong usong kunor hakate ka program kinong hikai ki khna school bat ki kme ki kpa kathai ka program ka longru ban ajing mentoy ki khna school nama kila donru ki khna na ka jylla ki bla shajet ban yo kli jingkli markman bat u menteri rang ba kari u Narendra Modi halor kumno ban penkre ya ke examen jongki ban wengi ki jingting jingsir ban tho ye ki examen ha ka bagi khna pulie jong ka JNB Nyangbari kila sakhi nadu basdang jong ka program ban pe ya ki jing pen i bakerpang da ki bor punya jong ka school halo ka jingkren u Narendra Modi bat ki khna school ka bolong menta ke sngi ha New Delhi habakren chikilat pathai khubor hadin jong ka program USC Ramchari principal jong ka JNV Nyangbari ulapan pau bakane ka de ka program ka bakerpang bat ka de ka sien ka basan balapan long ya ka hakari baro ka wei bat ki khna ki yolat ban kren markmat bat u menteri rang ba kari u Narendra Modi ban kli jingkli bat ban pen pau ye ki jing e jongki halo ka jing pen kre ye ki examen jongki bala jupen long ha ka shitarik jong uyayong ulong ru ba ka ne ka program ka long ka jing mentoi bat ka jing ai men sem ye ki khna hashua bakin penkre ban yakun ye ki examen baper jongki bakimdei bandon kanu ka jing artatin ka jing ting jing sir ka jing jan ja jingmut hanrei ban long ki khna ki bas khem ka jingmut kumba kila penkre ye ka examen ban tho klem kanu ka jing artatin ka jingmut jing perkhan and Mr. Lingdo for being present in my office. Myself, SC Ramsiri, Principal JNB Nyangbari Riboy. Actually, today one very auspicious occasion is going to be happen in India. Our Honorable Prime Minister, Mr. Narendra Modi ji, is going to address the board class appearing students, particularly the 10th and 12th students, for removing their exam phobia and stresses to appear in the exam. This is the 5th edition of Pariksha Pe Charcha 2022, and on this occasion we are also arranging in our Vidyalaya as per the guidelines given by the Navodaya Vidyalaya Samiti. Our students will also have a live program watch which is telecast throughout the country in TV, Doordarshan, and even in many social medias also. And I hope that all of you will also enjoy this program along with our students. Thank you. Ki Nepali hakamit jungka shitarik yayong arajar arpuar kila hiart makensan ya kesenong jatalong kabadan hakaput Asam jongka Riboy District. Katkum ki telung khubor lethu bahakane ke jing hiart ma bakendit joki Nepali ki armut kirang ba breu kila mensaujur na ke jing syak bom syatit. देखिए भैया 2 बार है ना आपको बैठ के ना वो बैठ के काम करेंगे। सुनिए मेरा आज नहीं कल आप लोग बता दीजिए काल में न्यू बटन सुनिए ठीक है भैया हम लोग का हैरेसमेंट हो रहा है ठीक है आज देखिए काल में पुलिस बैठ के ऑटोमेटिक काम करें हम लोग थाना में लेके आएंगे हम
कल में असम पुलिस और Rabau lagi thang ni na, dam jangan tu kau wang dah ni le. You have done wrong and manipulation we have done. This is what is about. Sabjar, yang ba sabjar. Yang sabjar, yang ba sabjar mo. Sabjar phang, tamai phang. Yang ba tos mo. Tulang berfak. Saya punya orang ni, ada tulang mana di dalam kelas ni. Tulang saya. Yang itu kena tulang saya. Kita kan. Sekarang ni. Pecini ladangin dengan ki pec beri bungi rula bensau nitip mano bensau sama pecini hun ki snap mencang jong ni nimna melare sosial media benla ladang benla tengir benla nyon masalah tambah min update hadu dewan bos benbet kani kadi ka kamdi ka problem iru kamdi ka problem komunal i kadi tan na kajingnya kiat ben met langut kena kadan kajingnya vom sutho ha kajingnya pandor ya ta kiat bat kelami komni kajing problem ti kuliah na kadang polis ki asam polis megla polis ngiru kila idan sini manta kila lit tiat kita kiba dikiat bat kila lapru kila kila yo kemlu ka kes la register ti kamdan i iru kamlang komunal ka ba kinya shtut kini atli ki community kalau kajing song suk song stan ni but ko pitip hi mentaru kini ka asam men kaya kada penbet kini ki area of difference kini ru ki sai penbet ti kaden tang kajing ni kwat dai kajing song suk song stan ini di jingjia berat bah ban din pen hai mentaka kakam ban kong kadi tamangin khang no ikini ki dukan kiat ada star kes tang kata swa but nan ru kam ngim di ban pen hai yakani jingjia tang ta kipai ba nong shong shnong jong ki shnong khaput baha bapo karait marwen ka himamilim simship riboy district harangkat bat kiseng balang kilapan pau ye kijing bamhon bat kajing persyajur halo karai jong ka sarkar meghalaya bat asam ban penhap no ye kishnong karai syaka jylla asam kipai ba jong ki ti thain khaput kidang ye beteng ban persya halo ketika rai balashim da umentri rangba ka jylla meghalaya bat asam u kanrat ki sangma bat u himanta biswas da ka bakilai so ye ka MOU bat u union home minister ha delhi ha ka baidei bat kinriu tu di ki thain bahap ha ka jing ye ka japot Inongelam seng balang ka thain riboy bakentup ya ka HANM MPSO Garo Students Union bat ka all riboy Garo Mahila Association kila penremjur halo ketika raya soy MOU kabala le klem kanu kanu ka jing slok bat ki kle nong sensation jong ki thai ki thain kapur kinongelam jong ki tegi shnong kila berngem ban ujor sendon da ka mokot duma syaka Supreme Court ban yo ya ka jing bishar hong kumba ka tei ka MOU kala khat jubor ya ki shnong na ka meghalaya ban ai syaka asam klem raya slok lang bat yo ya ka jing menjur jong ki pai nong shong shnong bat kinong sensha shnong kitei kinongelam kila shim ya karai ka baskem bakin om ya shim menta satya ha ka tei ka jing khni jubor ya ka jaka jong ki na meghalaya ban manhap syaka asam bat kalong ka jing shet kala bat ka jingle jubor ye ki paiba kitei kinongelam kila penrem jurru ya u mitri rang ba ka jylla meghalaya u konrad ke sangma ya u MLA ka jirang constituency u ba sustenance soton u MDC ba Victor Rani ki bala ai ka jing manjur jongki halo ketika rai klem de pe ye ka jing shisha ba ki pat ba nong shong shnong jongki te ki than ki kwa bat ki dei hok bandon ha ka jylla meghalaya ka bala khala pun yeki ya kaman kersan lang ya pi ki nong shong shnong jong ka shnong mai khuli ha kaba ka sarkar meghalaya bat ka sarkar asam kila ya penbai ya uput usam oi si bynta ya ai khublai ya ka sarkar meghalaya ka balala ban penbai ya uput usam henrei ka bagi sausi pat kalong na galeng jong i upai ba ngi ba kata ka jing penbai pat jong ka sarkar meghalaya
ka sulong tang haka teori om haka praktikal. Namar Sibun ki Jaka jong ka Meghalaya kila leitno sya Asam. Ni sokya ka mensim habang yoi ya ki khun ki hajar jong ka Briu hanyo trap ki basong basa sya ki border area ki kendu ya ka jinge ki longlang kinya maki haba yoi ya ka daga jing penbaik put ikerpat sya ka sarkar badan burom ba kidai ban penkelano ya ka daga MOU haka bayadai bat ka daga border area lamar yoi ba ki Jaka ki jongi ki lalek no sya Asam kabang isau khia bat kaba isau si kalong ba ka sarkar Meghalaya haba ka sanya ka MOU kam syamla buram ya ka district council kam syamla buram ya ki sim kam syamla buram ya ki rangba snong ki badai sya ki border area aga jing sisa haswa makin ya penbaik ya ki Jaka khapot ki ladai ban ya penbaik bat ki sodar snong ki sim ki sodar snong bat ka district council nang bakila bantip ya ka jing sisa haka bayadai bat ka khandau ka syap jongi ka Meghalaya. Where are you guys? Where are you? We won this time, but where are you sleeping? This is the right time to come and meet the villagers and head of the villagers. Why are you sleeping? Why are you silent? What is the problem with you all? And Mr. Chief Minister, sir, why did you sign without the concern with the public? Before you sign, before you go to the Delhi for MOU with the Assam Chief Minister to sign in front of Home Minister Mr. Amit, sir, you should have come and visit our village leaders, villagers. You should know, you should ask first, what is the will of the public? What are you doing, sir? This is the good days for us. This is a history for you. It might be history for you. It might be very good news and very great work for you. But this is not good news for us. This is a disaster to us. And fight for our own right. We should not be afraid to die for our own right and for the land or for our own land. अपना हक के लिए हम लोग डरना मत. I cannot speak Hindi too much, but I hope you will understand. अपना हक के लिए हम लोग फाइट करेगा और अपना जान देने के लिए भी हम लोग खड़ेगा यहाँ में. Are you ready for that? Yes. Are you ready, all of you? Yes. So from now on, इस से हम लोग यूनाइटेड स्टैंड करेगा और ये फाइट करेगा अपना हक के लिए और 1 इंच भी असम को नहीं देगा. Haba jubab ya ke jingkli ka baydei bat ka online class u menteri rang ba do kari u Narendra Modi u laong ba ka jingpule hi kamsyong e ha ka online ne ka offline class henry ka syong e ha ka jingmut jing perkhat teng haba syong ha kamera class ru ka jingmut jing perkhat bat ka don shawe kumjo ru u laong bakat kum ka jingya jong kapor ka jingpule puthi ru ka kala na ka po shakapor bat tang kita ke ba plit jingmut kila ban job ha ki jingpule la ka dei ha ka no ka ru kom ru ula ai nuksa ya u wei uri krau perkhat oba nadu kipor ki barim ha ka ba ompat don watang ki printing machine ru henry uta ukraw perkhat upenlet jingmut thik bat poi sha ka thong ha ka start ka tim ki khna school jong ka JNB Rambai East Gentil District kilayo ya ketika kabu banbo jingkli khmat jong menteri rang ba do lengba ka jingai sim bynta lang ha ka program jong menteri rang ba kari u Narendra Modi ya ka program lapan ya da ka Doordarshan lengba ka DD News kumjo uru lengba ka website jong ka PMO mygov.in bat lengba ka YouTube channel jong ka MOE bat lengba ka Facebook live ya ka ne ka program latip kom ka pariksha pe charcha
bat kalalong ka jing mentoi shiboni ki khna bante biang pat ye ki jingmut jing perkhat jongki ha ka ba ki layo ban wan biang shaka school puli hadin jong jing sha khangdam na ka daw jong ka khlam covid khat khandai ha ka ne ka program ka bala shimmenta de ki khna lamba ka projector la sakhi badyo i ba omentri rang ba adu kari ula ai jing panchai halo ki jingkili ba pher ki bia dei bat ka jing sha khata ka puli puthi ka bana ka daw jong ka khlam covid ya ki jingkili lakili de ki khna school bala jet na ki school ke badon ha kari India habakren sekilat pathai kubor menta kesngi ka in charge ka bape ye ka school JNB Rambai ka Rajkumari Joshila Devi kala ong bana kalyang jongka kala sim khia ban ajing tip shabaro ki khna bat kumjo jeki kimiki kpa jongki bakin wan ban sim menta ha kane ka program bat kane ka program menta kesngi kala long ka bajob u mentri rang ba kari u Narendra Modi ula aimen semi ki khna bakim dei ban ship ting ye ki exam kim dei ban don kanu ka jingno man sem ni kanu ka jingkal mar jingmut henry bakin pili jingmut be tangha ki jing pule banpoi shakathong. Good morning. Regarding the studies program, the 5th edition of Pariksha Pe Charcha, the Modi ji, our Prime Minister Modi ji, already he arrived and he started the program, and our students also already they have attended the program. They are all watching the program in my dining hall. We have arranged there only. The children are successfully, they are watching the TV on TV, the program. The program is going on. The questioners are questioning the answers, questioning the questions, and Modi ji has given the answering. So my children are fully concentrate. What the program is fully concentrate, the particular program, and they are observing the answering the questions, whatever the question asked from the different Vidyalaya students all over the India. So it's my great opportunities to arrange this program and give the preference to my children. They are happily they are watching the program, and I may say that the program is successful. So regarding this program, one day before, yesterday itself, I have done the awareness and I have given the briefing session to the children and to the public through the help of media. So I have given the press release in the media, the Mawphor, the newspaper, local newspaper. And then I have given the briefing sessions to the students and the staffs and parents for today's program. Today's program, especially for the students, those who are going to appear, the class 10 and the 12 coming board examination, particularly during this pandemic session, our Prime Minister is transforming fear to celebration festival of examinations. Especially for those students, those who have exam phobia, how to relieve from the stress going to appear the exam. So these are the reason only our Prime Minister Narendra Modi ji, he has launched the program since 2018 of his Prime Ministership. Still, the program is continuing till today. Kalong ke ai ke besutunat bat sngow yo men sim ban yo I ba kawai kalong yeng ka baduk hapo jong ka snong nong ba merdan kalayo yeng chumai kata hadien bekid khot jong ka Federation of Khasi Jantia and Garu People Merdan Circle kilalet banyarab ha ka ba panchna ya kate ka yeng ka bala panchna ka FKGJP kadai ka yeng jong ikong blistoria lalu badla IT sha kate ka long kme hene ka sngi daw ba dandiklif khongset General Secretary ka FKGJP sengkme harangat ka jingadon lang jong uba liustar lengdo President ka FKGJP Riboy usamla shanlang dingdo General Secretary usamla nangkyu suktung bat kiwe Hakabai day ban katay ka jingla jong kid khot kaseng na Modern Circle ban penchna baha ya katay ka yeng katay ka long keme kalapan pau ya ka jing songo ka bakraw namar kum ka long keme badung bat ka bajusong jusa ha ka yeng ka bajot bapay Henry mentapan kalayo anda ka yeng ka babha
bat ka bajanai ha ka bakren ha gane keski nagaliang jong uba dandi khongsin ula a ka jingero ka bakra we ye kit khot kaseng da ka boong bakilale ye ka babha na ki babha e hapo ka imlang salang ha ka ju ka por ula ai men sim ye kit khot hapo jongate ke circle da ka boong banang ni shakman ba ki dei ban yarap shushu ye ki brio ki badung bat ki badon kam shisha ya ka jingeram bat kan sayo ya kaban syong ban sa po jong nagayeng bagan nagayeng bakala ro ban le ki baro ha kicing don kam ha kalung long sem ga jong ka no snyang sa kawai na kilonging kibaduk kibadon hapo connection mardan but nagaleng jong nga kasong konong ba kani kajing yelti jong ka mardan sakil na i ba kanom chang thaj kum kinong yalam jong kaseng hapo kane ka mardan area but nasuru ban pen kemau ya pikawai ba lese baro khat kemau bat pitip ba kumba kaktin ka jong bulai ka ba ka jing sakri proprio kadai ka jing sakri yo bulai ro te nga so budong ba hakane kapor ba kamardan circle kala sakri ya ki parabrio ki parado prasnam ki jongi bat hakaju kapor kadai ro ka jing sakri lang yo bulai ro te kumunong ilam jong kane ka district bat nasuru banai ka jing kakukodo namata kini kinong yalam jongi ki badan hakane ka thang hakane ka area ba kinum dai bersang thaj bat katla katyai kat badan kabut kabor banakaleng jongi kum basang hi ni persang banno senyang banyarap ya kino ki breu ki ba iron kam lingkor ya ka pin le ke kam ka barat ba kamon chong no han ka shnong ka thau hoi ban chupet ya ka yeng anda kala adab ban yinu jor ba ka yeng ba min shwa ngiso ba ali ka yeng ka adi ka wei ka yeng ba kham ka ba pin kemen yang yi wei bi wei hen rei pat kitu kisembok kti ki jing trai stom jang ni ki khat pat nga thai ke ka ba sinjang ka ba e ba hi pi ba komno ba phla man sedang ba hadu ba pendala ban pendap ya ka ni ka yeng hane kapor nakaliang jongi gum gaseng hoi ngiju persyang hiru ben le kat pala ba kumno bangila ba ya kener lem ya kata ka ketika dia ketika mon ya kaban kentiu ya ki pardo persnang go jongi kham tam ya ki longi ki bedon kam shisha ya ka jingaram namar ba ngiju i nakapor sakapor ba kum gajat ben rio ngindale amala kisnong kindan be kumil long yeng ke beran kam syak pe jingaram mereka ika pakongsan kalau kami siam ba ngai tanat bakat kami siam ka besen rang jagi dikhat jogan ke circle ya ka ba flami syakma bat dei ling ba ke jing tristong ko jongpi ya ka ba ngiru kumunong elam joga seng haba ngayo ya ke jing khat soba ka jongpi ta so ba ka kamram ko jonga banyak dalan kat lang bat piang ne ka por bat ai men siam lang e pi ni na kaleng ka central body ngin dala e ban ai kata ka jing dong kam ko jong pi te ke di jing tristam ko jong pi ya ka ba kindit khinsat e ni na kaleng ka seng kemi ngilang banyak snok ti lang banyak dalan kat lang bat pi te ka ni kamde ka sin ban kong re na kaleng ka seng hi kaleng ka ni ka rilum khasi jaintia ki khot ki je pulut por hiru ban pet ban kentiu lam community jat kam nam ta ka bha ka ben jeki pawdo personal tehni ka por ka wi ka kamram ka banga kwa ban ong ni khamtam ki pawdo personal ba khamtam ki khot ka seng fkgp Ya kamet basa jong ikong AR lengdo moplang ibadai itrai jong kakut khubor unong san hima latep dan burom no akashi tarik yayong arajar arpuar ha ulum jingtep kabalang katolik moprem Shuaban ra ekamet si ulum jingtep lapan long ka jia seng bat ki jingduai ha plau ka yingsa jong i kabadon hadong lum sopho lowar moprem shilong nalor kiba haying hasem hagane ka sngiu antep ladon langru kinom ikmar pajba bagan thup yu Dr. Mukul sangma ba HM sangpliang ba adal bat nong rum kinong penyait balang ki parlok ki bawan na jengai bat najan kum ban pen mau hang ne bai kong AR lengdo ibadai ru ikurim jong uba ike molong ubadai umentri rangba barim ka jylla ubalabam kwa hedwar ublei bat kemi jong uba George bilang do MLA ka umroi constituency ila khatno na kaneka slaperthei hakalai potrik leber arajar arpuar na kumtaki kon kiti na kumtaki man ki para
Kikam babha bilale nang pencak kiparjan marpa kibaduk kibatoy ngalayos ngaw bailay yarap buon ba kibreo kibadon kam ya kicirap pujungi lerap ya kibreo kiba shem jenja kiba shitom kiba pang berkumta tata lerap ya buon ba kibreo kilang kiba per ya kejal bengreo lembah kataga kot khubor nong sai lima lamar tien lalong bujing sekri kebarat ba jauh blay ubala ai ni yakini kesap kopong banyarap yaki para blay keberan kam yak jirap pujungi babi lale yak ke bau blay ula mu lamang nak bentar jungi banle la pendat hok ya kesado ke jauh blay dengan ai bai nong i hakini kapor babi la kut kejingen jungi hakini kesna pertai banteng ya kejingen kebetamai hakmat jong blay hakima jong jiksu kejikman jisai sien keman keparah kenopor tunggu na kon aware pi way by way pada pai show blay banai ti ya kan sien bujungi lesi dum kam ya kedua kepirat bujungi lesi dum kam ya kejing kersanlan bujungi hakijing identiti jungi sya kehima bujung blay kedai kekelman kebiang tam kebakar pangtam na kebentar jungi kibadon kejing blay na kebentar jungi kiba chania ha blay kejing ma kejing snake kejing blay baginya pai show rekat bakane kay nasan nyai hakik basbon jong blay yak sem jong kamria ku try to ai hak sem jong kamria yak jing jathai bam jukun ni jathai da ka jing sum jenan ta na khon very pi baro banyeng lang sai sen ban yat wai ka pa deu blay na kun ta jing jathai jong sem jong kamria Today, Jimmy Putra. Not this day, Putra. Putra, me belayang, aku jingjia Lazarus. Arab cumi, tu cingen ini, hak ini kecil sungsi. Snap isne ini Putra. Not this day, Putra. Me uglami pan, ya kebayak tu ay kecingem pamsukut. Ya ini izinmen para jungi. Snap isne ini Putra. Not this day, Putra. Me ugala ular ya kebenen hau nong tu kelak kebumut. Tu ay Jiksu benen ya ini izinmen para jungi. Snap isne ini Putra. Not this day, Putra. Me ubala saifut ya ini izinmen para jungi. Da kapak cisman. Tinyo ya ilang bagi reku jome. Snap isne ini Putra. Not this day, Putra. jungi kilo kijor kebangi thui tham bau blay badam kerji kijing sbon kijing snai un priang ki baro akima jong kijing su kijing kman snap isnai ngi kutrai na kebenta jungi baro kibran shong dan sa ni besna patai bangin kamai ya khop yin em ya ji kai ke bau blay jisu lai kai na kebenta jungi bani ie je borom iwei we pat bani rap mar kliang terpange dengan bot ke kun sabab ha jong ikong dia snap isnai ngi kutrai ko pa jungi ba beneng kenong ke bakoi ke keteng jungi kanwan ki ma jungi kenong ke mon jungi lo ma beneng ai ta ki ma jungi bagi ma ki belas ni wa dalam ni syaitan syaitan rai te pelai ni nak besni amen mame bakwa kan khat kerpan da ki bahak ba ki bapam to snap te jinuai jungi na kunta ki rungai balakhan no baro Matkar pange nak benta kun siem jungi himani para jungi kongria. To pelai ji nak bor jong jingjia. Bai luk yo ya kajingem bag jingsuk lamban me ha paradise. Mame ubay mo kusinchar junom la junom.
badukun dan mensim bakun. Amen. Kotrai tu ahi kong Angelina Ria Lindo ya kejing jat hait bom jukun. Na kejing kang bedujong. In jat hait ha kejing su. Kotrai tu ahi kong Angelina Ria Lindo ya kejing jat hait bom jukun. In jat hait ha kejing su. Kotrai tu ahi ya kejing jat hait bom jukun. In jat hait ha kejing su. Cikum ila poisya ka bukut jong ka thup khubor sashi sen pan kuble shibon ya pi baro tak hadu bangini sembiang kuble shibon